por kala biang ini sedang nak ikan jing syakri jongi kan ikan sngi kan ikan janmi jong kan ikan sngi ke bakrau baka bakentang ngi Ktyien U Blei lala banya poilang bat ngi kan ikan por kan ikan janmi ngi pidiang sumpai pi baro ka keteng ka jong trai bo nong pen ngi Jesus Christ ngko ban pidiang sum haru fi ki paralok lesi ki bedan shabar ki bedan shateris ki bedan shabaranda ngi ai ku Blei fi namar ka jingiasyylok ka jong fi wat hapedeng ka jing kriat jong ka sunmeneng Nrei fila kenya ya kani kapor ka jong fi bafindan ha kani ka Jaka ngangai ublei unio ban kyrkhu lang yangi ha kani ka janmit lyngba ka jingmane ka jingiaroh ka bangin sayo ban rung sa shipang barkumju ka bangin sha skor ka Ktien ka jong Blei ngakwa ban pidiang sobhari fi ki paralok ki jongi ki baju join bat ngi mala ka si Sunday lyngba ka online stream jong ka channel jong ka Grace Worship Center ngi pidiang fi ka keteng ka jong tribe onong pen jongi Jesus Christ lada dan preng jo file si ki bedang shupet ya kani ka channel ka jongi nganget kani kamdei ka bajarang khat kamdan ke bajarang khat ka jingim ka jongi re kani ka plan ka jong Blei bo Blei udan ya ka ban kyrkhu ka Blei udan ban lei ka jingim ka jong fi kani ka janmit ngakwa ba fini Shillong ya sha ban ngi shipor Blei udan ya ka ban kyrkhu ka jingim ka jong fi Blei unya shem ya ka jingdan kam ka jong fi kani ka janmit amen ti nganget phimthan ngi yang kani ka por bangin priang Sumpai ya umensiam jong trai so bangin ban sedang ikan ka jing syakri ka jongi ngini ban penkentang ini ka por bara ka wei ka jing alam ka jong mensiam ko jong Blei ngani alam da ka bang puli na ka Ktien ka jong Blei now Isaya ka basau hulai ka khot ka bashepo ter ma phi long ki sakhi jonga ong utrai bat usyakri jonga ya bang lajit da phintep bat phinget yanga bat sngotu bangalong uta haswa jonga shimla thau Blei lemni hadien jongaru onamlong nga mga hi ngalong try ban nalo jonga dan unong penim ngalapen bena bat ngalapen bat ngalapen iru bat pat dan u Blei nong wei hapedeng jong pi namar kata pilong kisakhi jonga ong utrai bat ngalong u Blei ngisngongu nam tani ka Ktien ka jong Blei ngila puli ka ni ka Ktien ka jong Blei ngisngotu bahang ni kadan ka Ktien ka ba ong sakhi ai bah kani ka janmiat ha bangi yo ban puli kani ka Ktien ka jong Blei kadan ka ka ba Blei khmi lenti na ka jingim ka jongi na ka jingim ka jonga ba ka jong fi amen bangila ban long shisha kita kisakhi ki ba na ka banta ka keteng utrai bo nong pen jongi mar dan da kiwe pat ki Blei amen nganget nga bat phi ngi shem bat ngi mat ka jingim ka jongi ba dei tang uni Blei shisha bangi syakri bolong Blei ba ba shisha Blei ba le ki kamba Blei ba penkhia Blei ba pelat Blei ba sius pa ka jingim ka jonga ba jong fi amen Dia kani kapor tong ini ya snokti lang da kabangin duai lang kani kapor ngin IT la dia shimet ngin IT kani kapor hi barok kawe hakajing lam ka jong mensim bakhoy hallelujah hallelujah try Jesus bakodor try ngi sngongo me ko try kani ka janmit kani ko try mala lumlang yo pai lang u jome kani ka Jaka ko try ya kabangin yo ibani syakri ka keteng ka jome ko try ngi sngongo ko try na marmi malong Blei shishaw ba kraw ko try hoy wala ngi duna shibuna ka jingim ka jangi ko try reka kraw ka jingi ka jome ko try ka kraw shisha ko try ka jingim ka jangi ngi mat ban ngi shem ka ta ko try ha ka jingim ka jangi ba shimet bar kum jor ka try ha ka jing syakri ka bangi ngi tan kam ni ro ka try Jesus ngi sngongo ko try ka jing ba ka jome ngi sngongo ko try ba me malawan shagani ka perthai ko try na ka manta jonga ba jongi lang paro ka try Jesus ba ko dar mala i la ka jong ka khet beneng ka jome ko try melawana ka jinglong do ha ka jinglong red ko try Jesus ba ko dar tang na mar ba me i palat yang i ka try Jesus try ngi wan ban pidiang so bhai u se ma ko jome ka ni ka jan mir ko try ha ka ni ka jing shakri ka jongi ko try ila ban le shibon ke in rai try klamu ban se ma ko jome ko try ngi tep ngi la ban le ai ko try Jesus ba ko dar try ngi duai ko try ban se ma ko jome shisha unde yo kan ti ko try ka ni ka por hi baro ko wai na do ka sedang ka chokka ko try yo kan ti ma me ko try ko wai poi ka men sem ka ba ko dar ke try ka badana ka ni ka Jaka ka badana ki wai par ki Jaka ko try ki la ban join lang ban ngi ko try leng ba ka ni ka social media ko try Jesus ba ko dar ngangai yo men sem ko jome ko try un yo ban ka
laban pen kynduh shisha ke donor ke men sim jogi breo ke dengan janmir ko try Jesu hoya bangin yo ban rong sha jingmane ko try me ko hat ba me wat ko try kinong mani ke shisha ke jangme ke dengan janmir ko try ai bangin rong shisha da donor ke sngongo ko try da donor ko try ke bangin sngongo palat ba me ba ha palat ke chim ke jangi ko try Jesu ba koda ba try ngadwai ro ken try ke ba me ko try meni alam ko try upailang u jang me shisha ko try ngin rong sha ke jingdan rekat ke jang me ngin mani ngin yarong ngin pen kraw shisha ke keteng ke jang me ba try ngai ro ken try men dan rekat ken try ya baro kinong shimta ko try ke dengan janmir ko try pen slek me ngi wei pi wei ko try ngin mat ko try ke pen slek ke pathamai ke jong men sem ko jang me ko try ha ke dengan janmir ko try kan mengi shakri ngi mani me ko try Jesu pen slek yang aku try me lami ke dengan shakri ke dengan janmir pen slek ko try ban tuai na kam ta ban kentang ke jing ai ngo ke mengi sayo ban lom ko try pen slek me ko try u shakri u jang me ko try u ban yang na ke dengan Jaka ko try ban ai ke Ktien ke jang me ko try nganget ko try ke pen slek ke jang me ko try kan yo ban tuai ko try lyngba ke Ktien ke jang me ko try hoi kan lang ke jingiaroh ko try ke jingim ke jongi ke try Jesu ba ko da ngida duai ngida pen kentang khang ta ma ke ke por ke try na kam ta ka praise and worship team ko try Jesu ba ko da try bangin yo ban rong shisha ko try bangin mani shisha me ko try how men see ma ke jing shisha hallelujah try ngi ai ngo ngi sngongo ko try ngi sngowi ke jindar kat ke jame ko try khilai lo ya pedeng jongi men see ma ko hallelujah try ngi sngongo bangi ai ke buram ngi ai ke jingu shame ya ke por ha ke keteng Jesu nong pen jongi amen but amen hani ka por ngan subhaban IT no ka worship team kan yo mani ala mengi ka jingmane ke jingiaroh ta shopping in ya shakmat ke jingiaroh ke jingmane jingiaroh try tinggal langit bertala ne we gesur lai jingiaroh you try we are lai yero you try ka penginang shong ni ko tinggal langit ai lat sim Ktien U Blei ni her ni Jaka ni Ri-Bhoi ni Jingduwai Lord I come to worship you with all my heart and I bow down to worship you as we come before your throne. Lord, I come to worship you with all my heart, and I bow down to worship you as we come before your throne. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. And as we come to worship you, Lord, I come to worship you, worship you with all my heart. I bow down to worship you as we come before your throne. Oh, Holy Spirit, fall in this
Spirit, fall in this place. And Holy Spirit, fall in this place. And as we come to worship you, trying a while. No one but them, no one but them, but money. Try gusto ko kay Jingiaroh, mensimba ko, mensimba ko doya hangne. Oh, mensimba ko doya hangne. Mensimba ko, mensimba ko doya kan mangimane Jingduwai biar mensimba ko doya hangne. Oh, mensimba ko doya hangne. Oh, mensimba ko doya hangne. Kan mangimane yami. Say sing along biar mensimba ko doya hangne. Oh, mensimba ko doya hangne. Mensimba ko doya hangne. Oh, kan mangimane yami. Tinglang iyayang lang ni po ang inaino lang yun ba ni po. Oh, Jesus, trying ipriang school hayo mensim jometran. Oh, I Balang again cut goodbye to Jingari cut Jong. Oh, Jesus, oh, we worship your holy name. Oh, you've been crowned in the middle of a court. Oh, you want to go in and go in and jingmane. Ngok ay gini ko por driving ay gini say sin again. Bigi yo bigi robo kamat jomel driving jingiaroh bigi jingmane. Oh, sin yang bigi jingmane kamat jomel driving. Bantu menai gi kam gi bukra. Gi kam gi bukla right Jesus ben sele gi jeng. Oh, God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so Tangum tangin waila, God, you're so good.
Oh God, you're so good. Tingin pinalang mo blay ulong baba. God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to oh blay ulong baba. Blay ulong baba. Oh blay ulong baba. Blay ulong baba. Oh blay ulong baba. Blay ulong baba. Oh ulong ba. Oh God, you're so good. God, oh you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good too. Tingin wala, I am blessed and I am blessed. I am called, I am healed, I am whole, I am saving. Jesus' name, highly favored, anointed, filled with your power for the glory. Jesus' name. Again, why being I am blessed and I am blessed. I am called and I am healed. I am whole. I am saving. Jesus' name. And highly favored, anointed, filled with your power for the glory. Jesus' name. God, you're so good. God, you're so good. Oh, God, you're so good. Oh, God, you're so good. You're so good. Oh, sing it, why blay ulong baba. Blay ulong baba. Oh, blay ulong baba. Oh, blay ulong baba. Oh, ulong baba. Blay ulong baba. Oh, blay ulong baba. Oh, ulong baba. Inaraga jingkyrkhu jiga jam Sohthri. Hallelujah. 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 Tingin lang jingiaroh lang yung try ni po. Inwala ni jingduwai ni jingmane. Tingin lang yung tap na yung jingin ni po. Rungai bandan na jingduh Jong ngadap jingmane ban yuro Ktien Jong ngakwa ban yo iya burong Jong don jonga ka kermentana again why be ngai
Bandana Jingdon Jongme Narap Jingmen When you rock it then Jongme Ungakwa Nongakwa When you iya burong Jongme Nonu Jonga Da akermen tanghami Balang wa Yunungan Shepti Yunungan Shepti Mabami don bani Te ayini kabon banleme Bangin wa Bang Yunungan Shepti Yunungan Shepti Mabami don bani Te ayini kabon banle Obrolangin wa jingmen jongutwa Jingmen jongutwa Ronkabo Jingmen jongutwa Kepit lema Jingmen jongutwa Ronkabo Yanga Jingmen jongutwa Jingmen jongutwa Ronkabo Jingmen jongutwa Kepit lema Jingmen jongutwa Ronkabo Ungajit balik men Ungajit balik men Jingdon Tingin Allah Jingiaroh The crocker then Jongmi donbor Balaban yengak man Jongmi Jingiaroh Barang oker then Jongmi Ang ipertajam Yunungan Shepti Yunungan Shepti Mabami don bani Di ayini kabur bandi Mengin wagan sisi Yunungan Shepti Yunungan Shepti Mabami don bani Di ayini kabur bandi Jingmen jongutwai Jingmen jongutwai Ronkabo Jingmen jongutwai Kepit lema Jingmen jongutwai Ronkabo Oh Jingmen jongutwai Jingmen jongutwai Ronkabo Jingmen jongutwai Kepit lema Jingmen jongutwai Ronkabo Ungajit balik men Ungajit balik men Jingdon Jongme Jingiaroh Crocker then Jongme Inonglang donbor donbor Balaban yengak man Jongme Jingiaroh Yunungan Shepti Yunungan Shepti Mabami don bani Di ayini kabon banlin Mengin wabir Yunungan Shepti Yunungan Shepti Mabami don bani Di ayini kabon banlin Jingmen jongutwai Ronkabo Jingmen jongutwai Kepit lema Jingmen jongutwai Ronkabo Jingmen jongutwai Jingmen jongutwai Ronkabo Jingmen jongutwai Kepit lema Jingmen jongutwai Ronkabo Kumtangan ruai Kumtangan ruai Haleluya Marmi ai Jingmen yang Nami Khonglah Jing Snosi Sha Jingmen Kumtangan ruai Kumtangan ruai Haleluya Marmi ai Jingmen yang Nami Khonglah Jing Snosi Ruai biar kumtangan ruai Haleluya Marmi ai Jingmen yang Nami Khonglah
smosi jingmane. Ada kau bagi sungin pertama. Jong tuan long kambo angin tap naik tinggi jingi. Oh jingmane jong tuan long kambo ya. Oh berolangin wa jingmane jong tuan long kambo jingmane jong tuan kepin jong tuan long kambo ya. Oh singing one Jong tuan long kambo Jong tuan kepit Jong tuan long kambo ya ya. Angin agak jingkap di kebejam Sohthri. Oh we praise you. Hallelujah. Tingin petang menyerok you try ni ke poingin wana ni ke jingwa. Tingin nyerok lang you try ni ke jingwa ni ke po. Jingkyrkhu you try, Jingkyrkhu you try, kasih Jingiaroh ya bukan loh. Mensim jongakan bisa Dijingle jongu kilong kibah pelah Kilong kibah pelah Kilong kibah pelah Tingin wai ben besar Jingkyrkhu you try na kasih Jingkyrkhu you try na kasih Jingiaroh ya bukan loh. Mensim jongakan bisa Dijingle jongu kilong kibah pelah Oh kilong kibah pelah Kilong kibah pelah Rolangin wangin nyerok you tuan Nyerok you tuan Nyerok you tuan Nyerok you tuan You try like a sea, and you're all you try like a sea. Jingiaroh ya bukan long hati. Buat lagi dong lagi jingiaroh. In rate semetra in mare, in bertala dengan sogo bejam in mare. Oh in mare, in you're all you try. Jingiaroh you try, Jingiaroh you try. Angin wai ben besar, Jingkyrkhu you try. Oh Jingkyrkhu you try, ala kasih. Jingiaroh ya bukan long hati. Mensim jongakan bisa. Dijingle jongu kilong kibah pelah. Oh kilong kibah pelah. Kilong kibah pelah. Jingiaroh shisha you try, Jingiaroh you try, Jingiaroh you try. Oh, Jingiaroh you try. Oh, Jingiaroh you try like a ski. Oh, Jingiaroh you try like a ski. Jingiaroh ya bukan long. Buat lagi don lagi jingiaroh. Rate semetra in mare. Anak buat bertahan dengan sogo bejam in mare. Oh in mare. Jingiaroh you try. Oh Jingiaroh you try. Jingiaroh you try. Jingiaroh you try. Jingiaroh you try. Oh, she's singing on. Jingiaroh you try. Oh, ngirwana nga nom ya pinway nga ni.
Unganomia Vengari Naching net Jong Unganomia Vengari Puna Unganomia Vengari Ungan Naching net Jong Unganomia Vengari Ungan Puna Ungan Puna Unganomia Vengari Ungan Puna Naching net Jong Unganomia Vengari Ungan Puna Ungan Puna Ungan Puna Oh, jingiaroh you try, jingiaroh you try. Oh, jingiaroh you try, jingiaroh you try. Say sing it right, jingiaroh you try, jingiaroh you try. Oh, jingiaroh you try. Kaba, oh, Kjit tribe oh, ngin mare tang shme try, oh, Blei Kaba, oh, we worship, oh, Jesus, oh. Trying on my shimmy, Jesus. You are my leg, man, trying to and catch me. You are my feminine, crowd, Jimmy. Oh, my cake of me, let try Jesus, crowd. Mi benim komyanya Jingai batla Gambatla yanya Ongan wa Jingiaroh yutra Ongan wa Jingiaroh yutra. You know, try me long baba, try me long baba, mi benim kumyana, jingai bapela, kambapela yana, onganwa, jingiaroh yutra. Jingiaroh you try. Tingin ang lang don kumumi. Don kumami atwa. Don kumami. Don kumami. Nado pamigasmi, nado pamigasmi, hado masentronka, Jaka kerteng Jonghu, Shillong ganyairwa, onganwa, jingiaroh yutra. Langit berkah.
try jingiaroh oh ngin wala om dan kumame om dan kumame atingin wala rikat begadok nun kumisngomo yo try ni kajemi om dan kumame om dan kumame om dan kumame kumame nado pamigasmi nado pamigasmi hado besenchongka Jaka Diengdoh Shillong nangyaywa nangyaywa jingiaroh yang lade makni kumyagi ubayak yamli nama jongi ubayila kake ubayila kake manbelat lo yangi oh nganwa jingiaroh oh nganwa biar penrit yalade uba penrit yalade mankmi kumyagi uba yapi yapi nama jongi uba ilakake uba ilakake manbelat lo yangi oh nganwa jingiaroh Tinggal syukurlah yang tinggi jingi Sohthri ni Allah om dan kumame om dan kumame Tuhan om dan kumame om dan kumame Sing it right back. Oh, no, I try. Oh, no. Tingin manilang yu try ni kajemi. Oh, Jesus. Oh, bom dan show, kumame. Oh, Jesus, there is none. Oh, there is none. There is no one like you. Oh, Milango play over cross. Play your try over yine. Oh,
Blei Balang Pani Ga Jingba It's because of your love. Belong U Blei Ba Kra Oh you want ban Rai Om Dan Thank you, Jesus. Oh there is no Show one me a crown. Oh Please, Jesus show me a crown. Oh worship Shillong tigo manilong pari norgichiha. Thank you, Jesus. Give me a try Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh they tang give me a try See one banda Please, come boy, me a crown. Je me try to cry Please, come boy, get chingy, show me a crown. Ano nang iwa sige bang jukara try Jesus. Oh nginum shema try U Blei Kumame You know, there is none like thee. Oh, there is none like thee. Oh, there is none. There is none like thee. Oh, you're worthy. You are worthy of all. God, you are worthy of glory. Oh, there is none like thee. Angin wai biang dao hu dwe. Thou who dwells in the midst of the cherubim. Thou who surrounded by 420 elders. Thou who is gazed upon by 4
Oh, there is none like thee. Oh, Jingduwai om dan kumune. Oh, none. Om dan kumame. Om dan. Om mani lang yun. Pag inupan sa ngepan mani yun po. Ada kedok nu gebus ngobok iya kemanjung. Angin belong iya kemanjung iya terai Jesus. Belong iya terai Jesus kemanjung jingkyrkhu. Angin yang bermani iya terai Jesus iya penduan berildi. Beteng ban mani yo try ni gejani. Rangi yang ni Jaka traban penkra. Ni Jaka try Jesus ban pendon buron tani. Money you try. Oh Lord, I worship you, I worship you.
name, for your name is strong and holy, Lord. Oh, for your name is holy, for your name is strong. Oh, Lord. Walang terangan manida, oh terangan manida, oh ngan maningan manida, oh terangan manida, terangan manida, oh ngan maningan. Bako tamami ubako ubako oh baralang yunwai tamami ubako oh tamami ubako Why ben say try and money there, oh try and money, oh money and money, oh money, try and Bako tamami ubako oh tamami ubako oh tamami ubako oh bako tamami oh tamami oh ma lagi malang gijing tahap ketiga bijam gijing dari kaca trying is scrogo trying is scrogo ram try jis medana pedeng jingi ingat try jis medana pedeng jingi try ni gijan me kabingin ang iro kabingin ang mani ka kerteng ka coach trying yang try jis ngi pendret le dia kemacha me try ngimlong ye klama me try jis try shim tir kumju try jis ni ka por borok ko ya try idea gijing penya gijing ram ko jong sim jam ka ka jong jis amen blank ko fi pla mancha Hani kapor, impush koi ka Bynta jong ka jing Shakri, ta kalong ini aban lumi ki jing ai ki jongi, tikat baki ashes ki nang long ready, kan sobhaban khod ye ibadi khar krang bin sobhaban wan shakmad, ini aban duai pun ketang ini ki jing ai ber kumjur in duai na ka Bynta ka Ktien ka bang ini osngau ka janmin. Tôi pendam lang Jingduwai.
Apa ko pa try ngi sngongo ngi aingo ime ko try kani ka chanmiet ngi sngongo kani ka por ka ba koridor ko try ablay hakani ka por kani khlemat try kum ki khon ki chume try ki ba mila siu spa ingi daga snam ko chume try ba daga hok ka ba mila putkup daga chan ko chong ki chipen im ka chume ko try ya ka bangi yo ban yeng khmat chume try ban yeng khmat ka ching khoj ban yeng khmat ka ching khrau ban yeng khmat ka buram ka chume ka try lingba ka jingmane bat ka jingiaroh ko pa try ngi sngongo kani ka por ngi sngo ko pa ka ching suk blai ka ba mesen shar ba daga jingit blai ka chume try ka pa dap ko pa hakani ka kamra ko pa try ngi sngongo ngi aingo ime ko try kani ka chanmiet ko pa menshim ti try kani ka por ka brangsa baru men sim ko chme try udan ka banta ka bakhra ban pan pau ke ka bakhra nadu ka ktien ka chme try ka bang nyo ban sngon mu shakri chme try pan sle try ba ka ktien ka mi ko try ka ban long ka por bat ki khtiar ka ban pan king atiar igi banget ko pa ka ban yalam shiklang ti jong ka ching em ka ba kat kum ka ktien ka chme try ngi sngongo kani ka por ko pa ngi walam ka mat chme try rang ka begini ki chinga ingo ki bangin sa ai ko pa ya ka ba ki khon ki chume try kin sano ashiki pla junga chingai ngo ko pa try men kyrkhu ki ko pa kin long ki ba Vietnam ko try da ka kerteng ki chume try shano ko pa ban pentrai kami ki ko pa kan long bet the ko try nam ta ka gospel ka chume try shimti ka ni ko por men kyrkhu kum chui ki khon ki chume try ki ba don ka ban ta ban ai ki ni chingai ngo ko pa men nang kyrkhu ka ching im ko ki try men nang kyrkhu kham tam e ka ko ka khya ko try ka ching im mat ka ching ti chung try kham tam kin e ban ye ne ban shakri me ko pa hadu ki sngi jong ka jingwan ka jong ko pa ngai lu chme ka pura ma ka ni ko por poro ka kerteng chung try chung which is Chris ngidam ngibuti bat ngipan kinem tash kibam chkuru amen bat amen namar milong u blei ngan a kebu namar milong u blei ngan wa ya namar milong u blei Jowai jamba ngano try ngan manida man milong u blei try ngan manida man milong u blei because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are, Lord, I worship you. Because of who you are, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. तो ini ai ka jing kublai ka bajam ha ka jan me ngi thap ki ti ki jongi nak ta ka worship team ka bai la mi ngi sha ka jan me ka jingmane ba ka jingiaroh ni ka por ngi la pois ku ka Bynta ka ta lo mo ni sngo no ka ktien ka jong blai no shakri jong trai ngi deni pastor z Khonglah apre jongi ka jan me iban sam na ktien ka jong blai ti ka bai dang wan sini khmat tang in piang buram ira ka bai ni thap jam ki ti ki jongi. Hallelujah. Hallelujah. I could believe he bought a coat, and he got poor, and he got jermy, I could think dry, with Nongpoh Jesus Christ. But the gates come, I can get Sngi, and he got jermy,
Kjit U Blei un le le flap ding jingilang bar khoi. Amen. Tani ko por shwa bangin ya sngo week ting jong try don kini ka way prayer request. Nga shong no nen tay nga im don prayer request ka way nga kamen wa on time don kam mun dwai ni num ta si ne mar nga ngait bar khoi ki shat ki klain ki don ka met ka koi ka bakhia aga jiman ba mo ten rai don ka way ni prayer request ka wan mentan. Te rai compare ngi Jowai ni ko po ni khlmat na mentan ikong al binia Diengdoh Mawlai don kam ye ka jingpen em ya ke jipun kia idonang tay po TV hospital menta bat ki menta ki ai oxygen bat kasnam bat snam ngin duai menta jung ini menta ni kong albinia Diengdoh bo blame le kamba sakani ka weru kawan menta I Mrs kani ka dei menta I Mr Bayai Kerman Sangma idonang prang jing sitam basop klein Oliver bat ikam sitam bah buat ipriru dekat senam. Tinggi nyelek ni Jowai kini ki arngut kini ki brio. Kong albinia Diengdoh Mawlai but Mr Baya Kerman Sangma bau blei unlek kamba ya kamet kaphat ke jongki. Ban bakinyo ban mi no wood na po hospital. Nginyangit lang nginya kenir ki kiti kini ki prayer request ngin Jowai dekat jingai. Hallelujah. Tanya lek lang ya Jowai. Try ngi wana khmat jume ko pa ni ko por ri ga janmiet ablai ko pa try ngi wanra try I kini ki prayer request khmat jume ko pa try ngi wanra try I kong albinia Diengdoh Mawlai ko pa try but Mr Baya Kerman Sangma ko pa try kernat ko pa try kini ki don try haga jingsitom ka met ka phat ga jungki try kernat ko pa try ngi pet ngi khmi shame U Blei ba kraw blei badap ga jingi ba jing snai ko pa try ngi ngai ka try kernat ba ka Jingiam snam ke Jerman nginget la pen kia no yaki mentah ko pa try kernat ko pa try nginget ke try men kner ke ketiga Jerman try melek kamba melek kam falah haki ke try kernat ko pa mekin yok mi no ne ke hospital ke try kernat ko pa try nginget ke pa kanengot kanes pa ngot ngi don ni ke Jaka try ban Jowai ko pa nginget ke try bat ngi pediang de ke jinget ke try ha ke ke janmiet ablai ko pa ya ke jipan kia me ke kamba ablai ke Jerman try ha ke met ke jongki ke try kernat ko pa try ngim artatien ko pa try ya Kaei mengi Jowai ko pa nginget ke try ringkat bat ki bahayeng basem jongki try kernat hani ke janmiet ko pa try ngi aingu ngi ai ke buram shame ko pa try ngi wan rukum ju ni ke por ni ke janmiet ablai sachi sen ablai ko pa try pengatai ngi try ke donor ke jimo berkat ke jongi barok ani ke Jaka ke por ke hau barok ke wei ke try kernat ko pa Jowai ke try ke jingai ke jisnai ke jeme lorang kat bat ngi try ke ni ke janmiet ko pa yang arukum ju ben yang ben keren ke tinggal jome ko pa try ngi shania ha ke jingai ke jeme om ke jingla ke jingtip la jong ablai ko pa ndrai humun sim ko jome ko pa Jowai try baga jinorang kat jeme kan jur kan klanya plen jongi ko pa ni ke janmiet ko pa bagi ta try ki bedan kami ke jim kot ke cikpan khiap dan kam ke jing pelat ko pa ke berdo jingkermen ko pa ke nyo jingkermen ko pa try ini ke janmiet ko pa try Jowai shania ame nga IT ki barok try hagi sandi blai ke jome ko pa hak tem khoj me Jesus Nazareth amen but amen hallelujah Gadan ko khubor ban kran ni po ni ke janmiet na kting ke jon try bat nganget karlong ke jingkyrkhu ye phi yang aru kumju bat ye phi rang kumju ke ba pet ne yeng kan ke po ni klipman ke ba pet lamba ki mobile lamba ki TV jong fi hiyang asem da fi don hakali na hangno noru agrapa di fi nya sha sipor wanum pelip no ha fi yosngo ni khubor ke bangan kran wanum ong mangala tip wanum ong mangala yosngo kani ke delang yangi lang kumju hani ke janmiet amen adan ngo khubor hani ke janmiet kaban kta ikalong ilong sam ikem lang salang kaban kta ik jingshakri kumju ngangai ani ke janmiet kani ke khubor kan pen mat kan pen kendet menriu yangi kenang bangin kenang maki khmat bekenja men siap jonga bajong fi bangin pait tang shutrai amen ngim gi sngi ki ba ki sngi ki ba jinjar ki sngi hagaba ka jingkyrkhu jingopap hagaba ka jingshukor ka jur hadu kata-kata
But nagawin nagijing syukur ka ba imat ngi Shem ngi i di Sngi menta kalong. Bau Satan daga boit siang ti jungu la persyang mo ile kat bala benrung sikilong inong Sem. Benrung siki jeseng benrung siki jing sikri beper. Kita kalong ban pun kendria ano ika khamat jonggi bangen. Bagi nom fokus how try pada gadi pernah ke jong Jesus Christ. Suki upar syang ban weng. Ya ka dor jong ding pernah. Upar syang ban tap no di KA. Ke pun sobha ya ka dor pun sobha tang ya khamat. Hagi long ilong Sem, hagi jingish shimat pada hagi jing syakri rukum jo. Roi hang ni ke janmiet. Ngadon ngani ko khobor. Ke jingkren jonga kalong. Bangan pun slurifi. Bat ban pun pai pat ipi barol khoi. Ki badon ni ke Jaka, ki papet. Syaka difna ke jong try, amen. Hagaba 8,000 mensyua try jungi Jesus Christ lasdian Lord ketu gedeng pna. La penjawi ke senam naga met naga krong ke jongu. Klam penjau kai. Rega don ke dor ke jingmon ke jingtmu. Kata kalong ban penem yang abri pi ban site iki pom ki jonga ba jong fi amen. Upoluang Wangam solid right. Banyalap ya gospel ngan bo ngan paraphrase kan jua. Lemne ban kren banyalap ya ka ding fna ga jong Jesus Christ amen. Mal kalong ga boringi. Ya ga wei kan lap long ga jing ibi, ka lap long tamula. Habangi kren ya lap chpang ga ding fna berkasnam ga jong Jesus Christ. Rayangi ki bangai. Yangi ki patlat. Kadai gabor. Amen. Hangani ke Jeremiah tungi nyepet, ini ke khobor ke mangan ke Jeremiah. Aku apin pai bat nga. Naga gospel jung Markus kelenong ke basan. Kedekat ke basan. Markus ke basan. Kedekat ke arpusan. Hadu alai pusau. Kedai sipang. Kekentai ke bapang mi Islam. Ngada ong kum tang kentai ke bapang mi Islam lese pilaban ong ala tip ikani ku khobor. Rei hangni ke Jeremiah tong nyepet yakani ku khobor. Nyepet yakani ke brio nakawai pat kerukom nakawai pat ke angle amen. Nginum pet shoot dengan jo kemangi jio snow nringin pet nakawai kaliang. Ayu bangila banyo ke jingikai. Ayu ke bangila banyo nagani ke jingjah hangne. Kabanlong ke jingkyrkhu. Kabanyarap ke jingim jongi shimat. Habangi syakri utrai. Habangi im mo hagani ke society ke bangi im menta. Hai ni ke Sngi ke menta. Amen. Madi ke jing syakri rukum jo. Ke Bible ke itu ingi ke kran ni la record hangne. Ke gospel jung Markus kelnong ke basan ke dekat ke baar pusan ter ngan pulih ke anggam ni sengap. Kakentai ru gawai ke badan ke jingpang mi Islam. Lakhat arsnem. Bad kabala syak shitam bon ki ru. Naki bon ki nong pun kia. Bad kabala la pelut baro kat badan ki jongka. Dikendiat ru kam shimkait enrei kelanang pang penban. Kani ke brio. Daga Bible parang ngi syam gi ong ma toa. The woman with the issue of blood. Kani ka kantay la record agni baga doni ga jingpang mi Islam la khat arsnem. Kala shitom bat pulut baro ke jingdon jingam jongka. Kalawat ikinong pun kia. Lalet shrum sheneng. Lalet dot try siginong sumar kat kibadon ng tuga sinong ha tuga por. Henry kam siem la yo
Iga jingkia on the Bible. Henry kalanang pang penban. Kadang jurjio ke jingpang. But let's say kalapoi how to mir. Jong ke jingim jungka. Ba kasutu let's say bakan sayap limda kayo iga jingiaroh. Amen. Kasutu ke poi ke por. Haba kasutu bala kam lara myo iga jingpan kia menca kan nyap kan iga brio. Kan ma habo ong kadon ke jingpang mi snam. Daga bubrom mi fi hilong kemi ki kentai. Habong issue. Habong mi snam na kamet. Kam dai ke besok kam dai ke besting. Kanar snam menpang. Kanar snam men mi snam. Nganget ke brio lese ke lap long. Ningkong lese ke lap long. Ke besengai ke bepulung. Lese ke bepamet. Badur nong sedang. Andai na wan lap kini ke jingpang haga jingim jungka lese kadang perkhat. Kini kan lap melong tang sipor. Lese kali kini kan kut nak kat kum badai ban kut ka ayam. Ka jinglong jingi kentai. Rai kadang ya ki por kadang ya ki sngi ki tayo. Penban kini kadang jur kadang ya beteng na por si por. Bat bakal sotu bakal bor na ke jingim jungka na ka met ke jungka. Mo kelas dang bandu ya ke bor na kemet ke joka. Sedang bantulat. Lesim ton syu ke jingbam ya ke bam ke di. Karukom tia rukom dem la per lut nodong sedang. Lesim banyak lesim la kenyu ki kejan. Lesim donbor syu ki mat sola joka. Bat kum ta ter. Lesim ke poi ke por. Bagi senido jungka kelas dang mentang yong. Kebriu kelalong. Lesi ke dur ke dar juga kelalong. Lalong lesi kum ke snayap. Habam don lesi ke ban internet ban page. Ya kini kebriu. Namar kini ke jingpang misnam. Habadon kini ke jingpang misnam. Ngisotu mau habang ke snam. Habam mi ke snam. Katano ya ke jingim na kamet jung briu na kebriu. Hallelujah. Habadon kenunu ke jing mi snam. Kadon mek ke jing kjit dengan ke jing tan ya ke jing im nang igi brio. Mereka kubor ke banga ai kerteng ni ke sini ni ke janmien nga ai kerteng ya ka Kaei ba kjit ya ke jing im jong phi na phi. Amen. Kaei ke ba kjit ya ke jing im na phi na jong phi. Kata ka ke jingkali kata ka ke khub kerteng kubor ni ke janmien. Ri Blei Nongpoh nong tau jingi bu tau ya ka pedeng kendo bu tau igi jingim baro apa u tau yang u tau yu pi u tau igi jingri baro khoi u klem tau klem ka snam klem bu klem shu u klem tau tang ka do sudah ban ki thiet ban ki jaw ban ko em reu la bu kerbang la tau yu ka wei mo ka jing tau la tau yu ka wei ka element ka substance ka ta ka dei ka snam amen. Baklem kasnam ngimla ban im. Lara de briu na de umarat. Klem kasnam umla ban im. Lara mi kasnam umarat ru unyap ubriu ru unyap no. Ki briu ki baduna snam habagi don na preng jingpang ga jingshitam Jowai snam iki. Haba ai snam iki kalong ka pom mi ga jingim haga jingim ga jungki bakin survive bakin im. Amen. Bakin im gibreu takdaw ju ai snam ki ong la duna ka snam. Hab ai snam no. Kani gibreu papang mi snam ni ga Bible. Kam shimla yo ikata kalat hagu tu ka por. Bandan mono mo ki basta den ki nong pun khia. Ki ben oi ka thia ang ni ngin ai snam mi pa ngin pom ngin inject ka snam haga met ka jong pa klang ma pan shai ma pan klain. Kam shimla yo ikata kalat. Ketika dia pang misnam, mendai ku meniki poga, jik start science jungi menta, hagi sngi ba menta. Habang ipek ni soto, kasnam, haga snam ka don ka jingim. Amen.
U Blei lalu bersenang. U Blei ulah dah maham tinggi. Kan kom nang kitab Exodus, kitab Leviticus, kitab Deuteronomy 30. U Blei udah mana tinggi. Udah angyo Moses ban angi kon Israel 30 Leviticus selama katnyo. Dekat bispado kat zau. U Blei udah mana udah angi kon Israel. Pada lele habagi penyap iki masih ki maraban ai ke jingknya lene kano u Nongway basyong hayi nga sem nga jongki ka Shillong Israel da lele kim day ban bam lene bandi ya ka snam. Amen. Namara bakal don ka jingim ha ka snam. Amen. U Blei uang bakal don ka jingim ha ka snam. Pilihan nga mga Sohthri nga puli ka Ktien U Blei ngong try Blei memsya. Iki kon Israel kin bam snam. Blei memsya iki bikin set jado snam. Blei memsya iki bikin set snam. Namar ka bang blood kini ka jado snam, ka bang blood mo ki jas snam, ki do snam baru hai. Rai pleng nga Sohthri u Blei uang maka don ka jingim haka. Umsya uang lama penyap ikanu ka masih ka Balang. Kaparo mencarno ke senam, man mante hatrai jong keduan mentapno de kynduh yaka. Amen. Maba kadon jingim. Pleng anda puli tinjun trying adalah pois New Testament nga Sohthri pleng. U Blei don ke bari namanta jongi. Amen. Blei bu sya antai ke Old Testament nreu sya apa ke New Testament. Ngan sa pois ta. Right ni kong ni syap ni nyepet ni po ni klamat kemang laong ipilas dang menang adon lait liki mat. Lait liki points bunga kuat man keran ni ke janmiet. Kaei Kaba Kjit no ye ke Jingim. Ma nangi. Kaba ni kong ni syap ngakuat man ketak syuat ni kong ke bedai syua bat ke long yeng long sem ke jonga ba jong fi. Amen. Kaei kata Kaei ke bor ke ma jingdum. Kaei kata Kaba Kjit no. Ya ka Jingim na ki long ye long sem jonga jong pi ha ki ni ki Sngi ke mamenta. Amen. Kan ma ko no ka long ye long sem ka bam don ke jingsuk. Ka bam don ke jingmane. Ka bam don ta ke jingiaroh ke jingiapai ka shimno ka Kjit no e ke Jingim ka tu no e ke jingsuk ka jingmane e ke jinge na ka tu ka yeng. Amen. Kawai bangila man pai ni Sngi mamta kalong kabaning kong ni sharp mang pai wai ka mat kabaning kong kalong bang mingi ka don ma kalon ka domestic violence kalon ka jingiasyllok ka jingiadat hayeng asam habadon ka jingiasyllok ka jingiadat ka kta lot ye barakhoi ka kta iki khon ki ti nang red kitu ki khon ki ti nang red ki basha expose ha ka jingiasyllok ka jingiadat ka jingianya ki kpa ki kmi ketuka kata ika mindset ka kata ika jimut berkat ka perdan ki khon barakhoi ka jingiasyllok ka jingiadat yeng asam kini ka impact kini ka kata shibon bat kan ne hagi briu kan ne ki khlong ki kena kat begidang he bat kat begidang san nga por syopor bat kan ne ka tuno ika jingim ka khate no ka Kjit no ika jingim ka bakaman na ka jingim ka jongki kani takadau ngidon kam ban pej ngidon kam man pej thu ba rakadon kono ke jingile rakadon kono ke jingiasyllok ke jingiadat hapo yeng teng mongi wan teng le jeseng teng piwan jeseng piwan Jaka piwan jeseng hani pi pej ni yeng piang nyaro I try ngala ai ti shu try teng hayeng pat kalong kum ke dujak ke jingiasyllok ke jingiadat ke jingiapatrong ke jingiatrut ke jingiabok ke jingiakenjat ke babonjai ke bateng ki pramarjan ki laban ong kini ki haleluya ki ro utrai rai ha gaju ke kaporu ki yatro parabrio warai bekan longta kawai ke bangi mat ikilong ilang sam ni gisi mamenta kabatu no ru kabakjit no ega jingim ni kilong ilang sam ni gisi menta kadai hakabadon laradon haying mo kibla kerni kibalong addicted mo kibla kerni
how drugs. Kebla kerni ke kiat. Kebla kerni hagi jimbam ke jimbam ba pen buai. Kini gelap man penjat ikalong inong sem gelap man penjat ike jingadaya pedeng long inong sem. Katuk no ike jingsuk, katuk ike jingkemen. Katuk no ike pisah. Bad ike jingman bha, ke jinglong ke jingman bha jong tu ke long inong sem. Menor haba kini ke kimpa jah ying sem kimpa rung kini ying sem kat nu ti long sem ki kemen kat nu ki shong ki rwai ki tap ti mo ki thu khana ki parambat kum ta ter han rai ba ka yo ben rung kini ke ja jing sniu ha ki long sem suki katan suki ka jet lot e bar khoi ka jet e ka jimo jibal kha ka jet lot e ka pisa ka jet e ka bor ka sor ka jet e ka por bar khoi. Kita gini gigi bangi mat gini Sngi ke Bynta. Kemat ke Mawlai sekawai. Kebagi long sem ki mat gini Sngi ke Bynta. Habang ngepet ni idun ki break bam shapting sure. Kata kadai ke mau kata kadai ke jinglong ke jingbam long sngor. Ke jingbam habam don ke jing shania. Iwe, habreng sitanga. Haba iwe la se mo ke don ke GM. Haga wai ki shat kala iwe. Dah ba ki don ki extra marital affairs ke jongki. Haba iwe lo lok utip no ba ka lok kaya mo shrum sneng ne lok ka tip markom ta kalyang. Kani ka wanra e ka mistrust. Kani ka long ka infidelity. Kani ka kata ega jimot berkat jong gi brio ki bale ega ni ka kata ega jimot berkat jong gi khon gi ti ayeng asam but ka daw ka outcome ka result jong kini gi ei bar khai ega jing bai melong ega jing shania i we but ka jingmam khoi ka mo ka jingmam ri khoi ya ka shongkha ka shoman kani ka do khatwai kan wan ra ega divorce kan wan ra ega jing pai ayeng asam. Kan wanra ika family breakdown haga ba ka yeng ka sam ka pait ka prano ka kjetlo di gege baro khai sagawai ka mat kada kalong haga jingbam nang man panyai ya ka pisa ika tingka hayeng ka sam teng ukpa teng kemi ka bodon pisa teng ki invest agi ki shim ka decision kebakim day ban shim teng kirki plak ban thiet kene ban thiet ikatai teng ka pelong itu ka long inong sam naga jing don naga jing biang mo ki hap hiar shir try adu bagi hap ban shim da ka ram mo pendap iki bar khait kene ka wanra shibon mo ye ka jingkia ka wanra ka stress ka jimot berkhat ka wanra ka tension ka wanra mo ka tension haying sam piso tho ikani lardon na french fi ki balong kumda. Kaniru ka kjit ega jingim na yeng ka sam. Jaka man bam ka tu habam no tang ka tu. Jaka man le ka tu myo shu ban le ka tu. Jaka man ai kini ban le kini myo shu. Namar pal hap perkhat. Ya ka tu ka investment ya ka tu ka decision ka boka rai ba bila shim. Andai fladap shim ka rai piso tu pleng makani ka long ka bam day. Kawan rap man ya ka jingduh nong. Wan man ka pot pi perkhat iko tu mo ya ka ek ba pila invest teng naka jingdom ni ka lang frustration ka jong fi teng mo pi polite no mo pi polite ka jingdom ka jingbitar ka jong pi let's say how lok akalok haki khon haki pramal jan ki bri tang la bagla kren mo pi polite ki Ktien ki bam day but ka ni ka wanra ka jingia ka jingisut ka jiamai ka jing pe jimot but teng ka wanra ka jing sosi. Sakaway ka bagjet ro nakalong inong sam ni Sngi menta kada kalong ngi em ngi Sngi menta ha ka ba ngi duna ba gi jing yakren hapdeng ki para hayeng sam hapdeng ki family members ngamte phima de kata ka jing yakren ka jingiasyllok mdon shu menta hagi yeng ki sam la duna ka bandon ka jingiasyllok dan stang kajing per jimot dan teng ki problem ki mami ki basa
Kebang ngiklam resolve itu ki problem. Ngiklam ya penbait, ngiklam ya law itu ki jing mo ki jing ki soccer dot keban hieng kesam. Bat kini mo bat kini kelong ko cancer, kelong tu ke jing bang pong ke bam na siapa ya ka hieng kesam ke family. Kan mau ngi ton ki no ki issues ha hieng kesam, ngi ton kam ban penbait no wood. Namar rapi nang pun slam kata kan nang he kata kan nang kecit kata kan nang pam na po bahkan poi ke por ha ka du ba ka ying ke sem kale air ha ying sem me piring kan don kale air bi sudah kan long ka toxic environment he ru hapdeng si baying si deng si sem hapdeng ki kimi ki pa bat ki khon bat kum ta ter bagi dan gini ki jingle hieng tongnya wan si kamit jung jingasuk hapdeng si family amen. Ngenya wan kloi wood. Ngenya tan ke syuki, ngenya tan ke mit. Ngenya syong menya penbet banyak keren. Dari aman cu sengap. Banra syabar. Teng ki beriu na bar ki kam tip bahai. Eke bajah hayi ngapok hayi jong pi. Teng ki beriu ba syabar ki tip. Eke bajah hayi jong pi. Kumnu kami syabar. Dari ki try ki bami bapara syabar. Beriu mana bar lagi mdai mantip. Dah yang tak kesemi ke jibut nam semi mo ke jing kerja ke balalai pujai. Kini gilong katu kat ni mo gi bekerjet ya kalong ginong sam. Bekerjet ya ke jingim nak kalong sam. Bat ke wei ngasham hani gi Sngi menta haga ba ke Jingduwai mdan ju. Ke Jingiasyllok jing sam nak ting jung try la duna satang katu kat ni tligieng ki breu kulai bon kam ke mare sharum shaneng. Manduai rum donbor syu teng ngwe kamna shwe kamna hayu ju yeng donbor bajewan menye Shillong Ri shule da ka face to face call haka ju yeng haka ju mo ngwe kamna shwe kamna bathai ban khin Jaintia bajewan menye Shillong menye duai lang Jong shu call se da ka WhatsApp banya pe wei kum tu banya long pulang Jingduwai ngasosi banong ngasusi pun orang kata, maka jah ngaruh kumju. Rewat ai begini bukan long. Rakat bala tu ngin wan lang kawe aman. Kam tam ke po jenga Jingduwai ke po jenga Jinggiasyllok. Wat ai ba an simno ke Ktien U Blei nak ka yeng ke sam ke jongpi. Marga Ktien U Blei don Jingim ha Ktien ke U Blei. Lalu Ktien U Blei ke yo Jaka ke yeng ke sam ke jongpi kemul pidang don ke Jingim happy. Lalu weng no ikani. Don Jingim untuk kelong yinong sam. Apa weng no Ktien U try. Apa ngibo U Blei si kendang. Apa ngibo shwa ki kam hakman. Ken mau usai tan la deb yo lupa. La deb yo lupa. Pan kejit no. Yang tu ke Jingim. Pan train itu ke life. Yang ke Jingim. Nang tu kalong ye. Kabasuk kabahadin ku up setang makan ham bat bakan kelon. Kabaan ngan pej ye kamat kabedai lang bat ka em lang kasalang ke jongi. Kabedai ba society ke bangi em ini Sngi ke Bynta. Dan mo ke jing sniu. Dan ke jingja dan ke jing sniu ke bala ban kejit no ke ba kejit no ke jingim. Naga em lang kasalang ke bangi em ini Sngi Bynta. Oi ngan Counselling sar ngan kta ino nrai nginya pej. Kai gi bangama pingi amat kai bangama pingi experience bangi pej sakadiang syakamon mengia sharum shaneng. Kawai ke bakjet no. Naga em lang kasalang ngejungi. Kaba pentai kaba penya igi brio kaba pensosi igi nong shong shnong. Lakalong hakanu ka shnong ka tao no ka ri de ka jila kata kalong ka jing mo kata kalong ka jing bam sap. Haba ka bon ka jing bam sap. Mo ka pentlot no. Ka pentlot no ia kata ka jing shanya. Ka pentlot no ka jing shanya apa yang gibri ka betre kam. Nagaway ka Jaka shwe ka Jaka. Haba ka jur ka jing bam sap. Haba ka jur ka corruption. Mo ka development ruk ka suki. Ka pentuat moy ka social progress. Ka pentuat ikini ki barakhat. Bagi beri bagan menawan ra ka jing mentoy. Ha ka shnong ka tau ka imlang ka salang. Haba ka jur
ka jingmam sap ma ka hak ka badai ki baduk ki barangli ki badai hak banyo ika mentoi ka bha ka mentaj ki mio shu namar liu hapdeng don gi bri ma na lor la pha ban ai kini ban sami ki e ki dei hak banyo rai shiteng lenti ka jalut bar khai apa poi shi ki bri hak banyo poi shu kum ka dei ban poi la poi de kum mai la kaladur lut bar khai bat bi ka kalong kumta Kacibalai mdai tang ni ke ri jingim mdai tang ni ke hake imlang salang jingi henrei shitlop ke partai kadai ke ni ke jingpang ke badan ke bajur menta hake ni gisngi ke menta hake imlang salang mengi im mo hake ni ke partai mengi im menta ya ke corruption kim mo ya ke ni ke jingmam sap corruption kim ong shu la juang mun sit kim ong shu corruption rei ki ong ika ka commission ki bri ki shim commission ki bam commission ya kabam dai manjim men pen phale ka kam ka jam kanu phikwa man trai kam ni kisngi menta kaya palat kani menta krem kani mya ki kam ki jam kim tulun shu kada kini ke bangi man bangi experience hakim lang salang ngejungi kabar ka bakta ka bakjet no ega jingsuk ka jingman na game lang salang ngejungi kalong kejingi per jai benriu kejingi per do kejingi per mo kerong jong ke sni do bat kum ta ter kani kawan ra mo kani ka thau ke create ya ke dip ka thau kawan ra mo kejingi pai kawan ra ega division kawan ra mo kawan ra mo ka pen kersoi kapan kersoi ke jimot perkhat jungki brio langi ibu tiwi ke jat meri ke long tu ke lem tu kawan ra hagwi ke jat meri ke jat group ma ban perkhat bat ban perkhat kumno ban pen sniu ane ban yishwa ban yadat no mo dah kawai kini gigi berkhat kidi gi baja bat kini anya ngan ong ifi bat kini ki kejap ika jimot perkhat jungi wei wat langi langi late try man kasi ngilai sigi kam gi jam jingi man la pot henrei habadon ge ai habadon ge jingekhi habadon ge jingkulma habadon ge jingiakanan habadeng argon hun like hun sau hun kat ke badon kenma ke pentuat e ge jimoj pakha jingi hakayat kadam hakashong kaman hakashong man barokhai eman kebalai ke bakta ke emlang salang jingi kadai Haga jim pembiang kakam gejam. Hagaba kibaruspa kidang ruspa syusyu. Hagaba beduk dang duk syusyu. Ngim kita gisngi ki balong kumta ni gisngi. Haba ki ong survival of the fittest. Haba mdon jing sngo yu beduk barangli. Mdon ge jing senai. Obrang la man khur ukhur. Obrang la man khat udang khat syusyu. Uta barang la man khat ru sim no ru wa de ka bha jung ki we ru ki sim no ngiem kita ki sngi belum ta harba ka bor might is right bakani ke jinglong ka jingmam biang ki kam ki jam ka jingmam la man thau ki kam ki jam hagaba ki bri kin yo ki kam ki jam kin pendap pen biang la ka lungiem ke sem ki bikin don ka bam ka di ka me ke jeki man la ka si men step mesi mit kani mo ka jingmam la mara kani mo ka jingtu no ka kam ka jam ka jungki kani ka wan ra mo ka jingmam biang ha ka yo ka jongki bri bat kani ka wan ra ka jingduk tasam ka wan ra ka jingduk ha ka imlang salang ki bri kan wan ra ka jingikhi ha ka bagi bri kin sedang ban tunum ban knyum Barakan poi ke por haba ki bri kim la sha shu mungkin sara di ki mau kin sara di ki ding ki sweet ki white ki tari bat kum ta kin selek ben leng ben le persya mo ye kita ki bodon halor ngiem kum ta ki sngi bukum ta sagawe ru ka bakta ki nang salang jengi ni por menta kadai mo kadai ha ka ba ngim sumar shu e kamariang ngim sumar shu ye ka khlau ku tap ti ka ot kat chabalap kat bayo nong ti ot lut kat kabadon empet syu mo yeki tolong empet syu ikawa empet syu ikani ketai par khai namar bli namar badan kam kwa ban khur kwa ban long pisa tang ladi shimat
Bat bon ki brio mo ki, bat bon ki brio. Ki suffer, ki jinjar. Namar kini ke igai par khoi, namar baga jimam la mon sumar. Ya kamar yang Sohthri manong mangiem hagi tagi Sngi, hagabam don syuk ki brio ban perkhat. Tanggap tu kat ni. Ki donbor, ki perkhat ya ka mariang. Kanir uga Kjit, ya ke emlang kesalang. Sakawai pada ka Kjit, ya emlang salang kata kalong. Hagi di Sngi mentah, haba bon ki social media. Don mo ki khubor ki balalai pujat, ki penpriang ni ki Sngi. Ki khubor ki badai, bagi khubor ki bamdai. Ki pen ki jimut ki brio. Ki hamsaya. Ka Jingiasyllok, ka Jingiadat, uni ule amta, hangtang tal ale amta, bar hangtal ale amta. Ka kini par khoi kini ki misinformation and disinformation. Kini ki wanra mo ka jingsusi, ka wanra ka stress, ka wanra mo ka jimpan khia, ka jimut ciperkhat. Kini kan wanra mo ka jimam syania, hapeng ki armam la, hapeng ki we ki jait menriu, but ki we ki jait menriu. Kan wanra ka Jingiasyllok, ka wanra ka Jingiadat. Mo kan long mai kumta. Par gini kita gi wait ni gi atiar gi but jung syaitan ni gi Sngi menta. Oi mencuang ngimpak don gini gi social media, ngimpak don gini gi mo gi kini gi WhatsApp, ngimpak don gini gi YouTube gini gi bar khoi. Ngimtep kaslam gi information man poi. Hari gini gi Sngi menta tang si klip mat. Tang apo sisakan ka news kelaban spread keleng-keleng bar khoi. Hak apa gi beri ke pelong gi beri kelaban pun shit gi beri. Makin sim ke sinjam makin le gi basniu. Kini ki Kjit no ya ka Jingim na kim lang salang ke bangi ni Sngi menta. So kawai ka Jing sniu lesing ala manong ka Kjit no ka balaman penjat ilong sem bagi ilong salang jungi ni Sngi menta kalong bagi beriu ki kwan kadon ka Jing kwan bagi jingkwa ban lum ki bakenja perthai ki bakenja do sudah. Berkini kan wanra mo ke jingi per jimut kini kan wanra ke jingi syok ke jingiadat kini bar kai berkini ke penhiar dor ya kalau mo ya kita ke jinglong ke jingim jingi Ri-Bhoi berkini ru ke wanra ke pentlot no ya ke jingi dai hapdeng siying sisem pada ke jingi bad ke imlang ke salang dan syuk kimat ke bedai berkini. Kalau orang lakta menai kendiat, kaba Kjit no, ike lang salang jingi, gelong ilang sem jingi, kadai mengi duna, mau ben ke jing sos nei, bega jing les nei, ki brio ki badon kam. Finapait menta ni Sngi menta don ki brio, mau habab don ke accident don kono ki brio, ki syam halanti singkin, ki brio Jaka makin phone ki doktor, kin phone ki ambulance, makin ai jingra, raibon ki brio di Sngi menta, ningkon ngisap ki nyelek ben seisha ke mobile jiki bat ben ring shwa, brio la kertat asurak ke brio la kertat asurak, don kam ke jingra mulbut, andai ki brio ki nyelek sha ben ring mobile shwa. Hai kata ke jing sos nei. Hai kata ke jing sngolem mtan syo. Syukur tang maya Paham masih ni Sohthri ni juga semula minta rengim kener ke keti menyerap igini gibreu. Ngiem kum kata kepon, ngiem kum kata ngiem kum ta kan minta ngilong kum ta minta. Apa gibreu minta lalong lalong addicted. Addiction to technology. Kwa apa tangi gadget tangi ke barok khoi. Ngim tip syu, ngim thon syu kata ka jingkran. Pinlet pin syong hayeng menta, uwe du da ka jong mobile, uwe da ka jong laptop, uwe da ka jong katap, uwe da ka jong komputer, mthon syu ka jingkran, la duna ka jingkran hayeng hasem. Ki brio menta la plut por. La long adik teknologi la syu syong mai tang hayeng menta. Ki kena ru kum dan mami syu la duna ki ban mi sebar ban let ben le akai. Banyak kencat football. La duna kaya mare Shillong seneng, banyak kuliner, banyak siat jeri, banyak lihat poin, gitu misyo menda, banyak lihat lalu misyo, menda cuma kena bertip biru ni Sngi menda. Malay iu nama lalap miat, tangi gadgets,
Kani ka isolate, kani pitep ka perlong ipi ba pin kenria no ma pin sa marwai. Ka pin sa marwai yangi. What haying si sam lu ka pin sa marwai. Tip tu to we la si shong tang mar ki headphones la shong to lekai to sam jinwa rung su breu ra su sendar de yeru to ka TV to bar khai ka skila ra du ploy du tip la yud na mar ki breu ki khna manda barang ba batman bar khai kilong and gross. Hagi egi jong kani ka perthai la pin bernyai ki. Dan Paul siya banyak keren. Lek Kaei, simbri lek Kaei simpra, lasang la keren sipor, oh bilong ne kamta, saya sipang la isay mobile la ipeg. Ke Jingduw na, ke Jingiasyllok keren. Baga social connection ngim don siya, la duna. Kani ka kejetlut e barakha ikai ke bang isurnat manusia haport lang isong nang kena ngira titin mo syawla ya surum seneng gedong syong halat syong lenti ki mau jiki ngasnong atau bagi perlak ya ruai ya tap keti ya siau ya pendam ya mare surum seneng tap baga tap mo ngidang sutnat ngi syong nang yok nya keren mi thuk khana menta tum than syuk ngi mi isyo mtan syuk Kikimi kik paru mentang ni kisui mentang kim pun seluruh hiru ki khun juki bikin mi surak sebar. Marka don nak wei ke jing sneo ke baap iki. Kim sian kim nang mentip ha kamot sian gituru tang kanu ki langop. Hage ki jing sneo jong ni ke perthai. Amma ke por jong ni nang khna am don jing sneo ka por jong ni ke don ni ke jing sneo. Kadon baik baru khai, kasyang kumno mengi penhe pensan lagi jang ki khon ki ti jangi, kasyang kumno mengi Sngi kynduh iki, kasyang kumno ngi mai ngi kai ngi Sngi sempat iki, dai hang ta kan ba ki knaru ki mi sebaru ki scam. Amen. Mdai tang maset khop iki hayeng. Em khon long mi sebar. Em long mi sebar. Ki tu tang kan no ki long ki siar boy ki siar Paham. Tang dai tak Lasler. Kam dah yang menang kita, amen. Orang ai begini ke berkai, wat lagi long ki bedon kam. Henry orang ai begini kin kejit no, ke jingiasyllok keren. Orang ai bikin mau ke jingiasyllok keren po yang ke fellowship. Orang ai bikin tu no ke conversation na yang nasem ke communication ke bingi don na yang nasem. Namar tangkat no ngin sa marway, patang na sa marway kanwan kan loneliness. Bandu ki kena nang red and giski menta fin pet iki dan ki belong lonely ki belong marwe nurut dang kena. Mi te mi ipa. Imei je pa je oi tu kamera ile you dang le business. Trekam. Imei sino trekam. Ikongkong sino turu trekam. Baba sino trekam. Ba trekam sudah. Mdan ma pet show itu kelung ketai sedang nang red. Tak ada kita poi, syuai remote TV, sim kon syong do pei. Poi ke pon lah ya sekimat juga. Sao, syong tu TV, pei sa tu TV bat step bat mien. Kinami na yang kinami ru kin kran kum tu. Kin ak kum tu. Riam ru kum tu. Wama. Kai bi pei menta pi sha on pei klung kena ayeng menta TV de pei ba. Mardon sibun ke TV program mentah ki pelong mo kiba yalam ki kelong ki kena mo bakinum identify jadi ben itu li bagi ki senrang bagi ki kentai kerja apa Amerika kan jaru hangne berkata ada besosi katu no ka kejit no ka boleh la tahu baik tahu renti. Amen. Sakawai ke bekerja no, kata kalau ngan kata ini pol ngan keren sebagai jingiasyllok ke bekerja no, ini ke jingiasyllok nah mo, ke bekerja no, ke Jingim, ngan jingiasyllok, ngan Balang, ngan fellowship, ngan ministry, ngan body Sngi mementah, ke Balang menpenjat, ya ke jingiasyllok, ke basyat, ke baklan, ya ke jingiasyllok, ke bakhi, ke besar. Kamaning kong gadai habadon ke jingiasyllok haga doctrine. Doctrinal issues haga jingiasyllok ke jingikai.
Kani kalwan ra iga division kalwan ra ke jingia pai ke jingia pra. Haga jingi shakri. Uway ngai dukumway, uway ngai dukumway. Uway penkesan ni kaway, uway penkesan ni kaway. Habai don ke jingia per haga doctrine haga nono ke jingi shakri, ketu ke jingi shakri kan pai kan pra. Kan kejit lut ya barokhai. Mar ke result jung kene kan mi ke division haga ba kin mi ki group hapo ke jingi shakri. Ba mi ba pai ki mi ki group. Uway unstang man kren itu kaway, uway unstang man kren itu kaway, uway unstang man lap itu kaway, uway unstang man lap itu kaway. Tikata ka jing shikri kumno kan yeng habadon ke jingele hapo jungka. Kenumla. Tadau ngi kum ke jing shikri ngi haman pet man pikir bah. Bagi ba mo baga doctrine jingi kan long ke babet. Haba barak khoi ngi tuit lang haga ju ke doctrine haga ju ke jingi kai. Amen. Sakaway ke long mo habaga don ke jingi kai babakla. Teng mo ki don ki false teachings ki barung ki baya ki yo benrung hani ki sngi ben yo benrung ki jing shakri. Apa teng ki beri kelas snap man snap ikitu ketu no ka khati no ia kata ke jingmot ke jinghu beten rai jung ke Ktien ke Jong U Blei. Kapen telot no kapen sting no ia ke Ktien ke Jong trai. Kapelong iki beri bagi Shillong mo ki Shillong ke stan ki batang hasla. Rai umdon kata ke jingam umdon kata ke jing Sohthri haga Ktien ke Jong U Blei. Ki jingi kai bakla ma ki pelong ma ki jingi kai bakla di ki yo menrong ki pelong ki beri bakin misinterpret bakin misapply ia ke Ktien ke Jong try. Amen. Man penan kam bakla ia ke Ktien ke Jong Blei. Lagi rung kini ngi Aisyah ikini nganong ipi baga jing shikri bar khoi ma kan pai kan pra. Kita kadai meningkong. Kebaar ke bekejit no iga jingim naga jing shikri kalong habangi don iki mo kata kalong habangi don iki nongalam. Ki nongalam mo hapo ke jinseng. Ki jingalam ki nongalam haga jing shikri. Hagaba ke mo kilong mo ki lihat donbor. Hagaba kim snap ino. Hagaba kim don accountability. Dan kim don man ai jingken halor jono. Kisimnya kerai kat bagi man kilek bagi man kat bagi sobet kilek sedang bat mau bagi mai ki kinhit mau kilek shibun ki abuse ya ka bor ka ba itiar ka bagi ai ki dang kata henrei ke basosi kalang bagi manipulate bagi pen ma ki pen shalai ki breu ki manipulate ki jimat khat ki breu krama ki breu kin pen kongo haki bagi breu kin pen nambai haki. Kini di Kaei, kum kini ki Shillong ma kan pelongi ki beri kan pelongi bangen makin pet no. Jaka makin wan jinseng ki beri ki type wan jinseng ki bangen ki type jinseng bat ki let no ki pet no. Sekiway ki issue ki badan ki jinseng ni ki sngi ki balaban kata ki jinskri keleh habam dan ni ki jingken ki jingdia mam dan ka accountability. Habam dan ki jingken mam dan mo accountability kaya lam shi corruption. Kailam shiga jing mamsap. Kailam shiga jing peran kam bakla iki resources iki jingdon GM Jong ketu ke jing shagri. Kaniru kata iki bangai. Sakawai ke mat kalong bahabam dan ke jingiasyllok. Dan ki jing shagri ni sngi mentah habam dan shu ke jingiasyllok. Dan ki Bible study, dan ki Jingduwai, dan ki ni kita dan shu ke jinglay lap ke Ktien Jong try. Kaniru kata ke kjit ia ke jing shakri. Habadan ke gossip, habadan ke slander, habadan ma ke jing kren siar na syarut na syakiar gi pra bangai. Haga jing don ke jing that rong, ia ke jirna iwe. Kaniru ke kata ke jet no ke jing jing pra bangai. Kaniru ke pentlot no ke jing shakri. Habadan ke jing map, habam don ke jing map iwe. Habam don ke jingiasyllok kaniru ke kwa wanong ipi mo kaniru ke kjit no kini ke bar khoi
Habadon ke jing habagiton ki kam auria, habadon ki nuno ke jing tu ke cimin bakla ke pisah dengan jiseng, lada ki nong yalam ki pen buri ki tap miau ki bar khai, suki ngakwa kan benon pi, makan ne kan pau shibar, makan da pau shabar, kan wan ra ke jing bam sultanat, hagi banget ki belet jiseng ha ke to ke jing syakri. Katuru ka kjit no. Ka kjit no ke jing sultanat, ka kjit no ke jing kemen, ka kjit no ke jing it, ka kjit no kini baro khoi. Habang im don ke jing map, habang im don ke ta mo, habang im don ke jing map le don tang ke jing thang sudah. Kani ka wan ra ik environment, ka wan ra mo ke toxic environment, ka wan ra mo ka air bi ki breathe wan jiseng ba shong tu po, jaka ba kin ring ke le air ka ba khoi kin ring ke le air mun sim jung try, ban ring ta ka jing bi ke jong kris, rai ki ring ban ke le air bi. Teng bagi rung ki shong ki bre ki bangai burung pu ki jiseng tu ki jing syakri. Jaka bikin keman. Ki wan ji jiseng ban live ban yo alive ban yo ke jingim. Penban ki yo ring mun sim ki yo ring penban dah kale air bi. Ki mi yang tu ki sosi, ki perkhat ki trut kli, ka ban kia, la dai ki banget ki ba e ki jing syakri, ki ba e ban ka shan kam jung try, ki ba e ban ai ka bormat ka jonki mo ban try ki kam ban try te, habagi e ki e ki, habagi e ki nonglam mo nonglam po ka tu jing syakri, ba kim le eng kim pen bet e ba bakala, kim pen bet ki ba ken riang, hada ki bore ki taput ki ni bar khoi ki persyang mon bore. Abakalap ka powering kau ki ni bar khoi. Ki tu ki bre ki basnat ki ba shit ham ha. Kalau nggak mati umpja iki, aman. Kalau nggak mati umpja, kalau nggak mati umpja. Berkebatu kebak kejet ru, ya ke jing syakri, ke jingim na ke jing syakri ru, kadai habam don ke jing syarai, habam don ke jing syarai, kibriu kimio ya ke jing selok. Abagi beri kimio ke jing Shillong, syaikin pet, syaikin mare. Habam don ke jing krane, habam don ke jingiasyllok, habam don ke jing Kaei, Ktien U Blei, habam don ke jing pelilat, ke jing pelinti ikiwei. Kani kawan ra, shibun ke jimut ciperhan, kani ke ketik yak shibun ke jimut ciperhan. Jom ki bangai ki bawan jiseng ki blek jiseng hagatu ke jing syakri. Kapan perkhat iki weru pakai perkhat ada kumwai pan. Hari ke janmiat among akran ni kani akta kini ke lightly ki points. Bedai ke emlang bedai ke longinong sem ke elang salang bat bedai ke jing syakri. Kita kini ki issues mau kemolong kini ke brave lapan wandur dengan ke brave pang mi Islam. Kabelon the issue of blood for 12 years. Amen. Karsnam. Along if you kami kasnam, kami katan ke kejit no ya ke jingim rukum jo. Hani ke janmin kuaban ai fi ke solution, amen. Ke solution but ke remedy. Kabanyarap yangi, kabanyarap ikelongi long sem jonga but jongfi. Banyarap ikem lang salang ke jongi. Hoy ngilap nang kebun ke jing sniu. Upol luang mo upol luang hangta bergajur ke pop. Hangta berjelai ke pop, hangta ke kenrai ke jingai ke jung try. Amen. Ngam kwa ma pindu jingkerman. Ngam kwa ma pin syap ding. Ke solution ke jingiaroh yang ngap di ke jingiaroh ke longi yang sem jungai pi ke day kini ke janme mangin pe shu try Jesus Christ ba mangin pe ke dik pernah ke jong Jesus Christ ko mangala ong ni pi sedang haba ar just nem sha u try lo asdien Lord ke dik pernah haba la dung moi ke krung ju ke la mi ke snamat kom ke la slay ke la play ne ke met ke jong amen. But day sini ke bangam pingin day ban mare sha try jong ni ke dik pernah amen. But ai begitu ke senang ke batuit nak mat ke ju kan sai di pop ke junga pi. But ai tu ke buam ke batuit nak krung jingi kan ai jungu kan ai jingim yang apa pi. Kedengi mengin mare syu. Kalau pi sedang mana boleh bukan siap bam ke senam ke tak ke barim. Hanya New Testament lawan Jesus Christ ni ke pertai.
Ulaya Shillong Sheneng ban lei ban hikai Kting Jung try. Ban kren ban hikai ban quite ban kia bri pang mashitam. Lemar bu Sngi ki bekim dan nang sharai. Ulalong nang sharai ki nong up lang brat babhai ki kon Israel. Ban yang ngiru kumjo ni Sngi mamenta. U Jesus Christ ha gospel jing Yohanes lang munriu. Dekat besan peladu pesan busau. U Jesus Christ wang unu breu ubam bam ni ka do ka jonga bat bam di ka snam ka jonga dan Bynta bat nga bat dan Jingim hau amen. U Jesus Christ wang bat dai ban bam ya ka mat ka jingui ka do ka jingu bat ban di ka snam ka jongu. Plang sing so tu plang bo blei reserve. Ya ka snam ka mat jong kon jingu Jesus Christ blakha marway amen. Kenang ban penem yang apa di fi hakani ki Sngi ki ban menta amen. Kenang ban penem yang apa di fi. Ubam dan you Jesus Christ. Ubam dan you Jesus Christ dan Jingim ang Yohanes. Sti Yohanes beningkang nang besan do khalba khalar. Ubam dan you Jesus Christ ubam dan you kon dan Jingim ho. Bar uta ubam dan Jingim dan you kon dan Jingim ho. Hani ka sing kwa ba nong ipi ni ka po ni klapman. Kani ka breu ka so tu pleng. Baga dan kam ban yo ban kynduh ya u Jesus Christ. Kani ka breu pa pamisnam hama ka yo snoj pang u Jesus Christ. Ka angan mi ni yeng nganom syong shu hajo roi ngan mi ni yeng. Mar ka so tu ala ka syong hajo yeng kan yap kani ka breu. Na kami syabaro ka so tu na ki breu ki lap ka ki syam ka baga kta u Jesus Christ kan sha len temau. Kan syong lu kan yap kan mi syabaru kan yap mereka syemi ke res juga ka syemi ke rai kong tam mangan siyok ta iki janjong Jesus kala biang mangan sayok ya kini ka beriu kami ni yang juga kami kan berkhat iki kan berkhat iki taki hukum ki an ki kanun kan jong Moses kan berkhat cui jadi ki bar khai mereka syemi ke rai kai ibi tang you Jesus Christ hagadu Sngi Kaei tang you Jesus Christ baka ship ni karai ka yeng ne jaka shang jong ka kan mau ka yo ka jinget ya ka how Jesus Christ ban shania how try ngong ipi kum ne po ni klaman ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap kumaka mat klem ka man sem klem ka jingem ka long ka bayap Takadala pi kwa no try pidan kaman exercise ika jingai ka jong pi but pidan ka jingai pidan kaman pantrai kam hapaka ni ka breu ka pantrai kam ika jingai juga ka shim ka sincham juga hamaka let ka mi ka tap la ka jong ka mat ka juga ka tap ika clear juga ka let ti shiyo badan Jesus but ka kner ti jong ka na din ban kta you Jesus Christ Apakah keneri ketijung ka nganget ma kadon kata ka jingkyrkhu ka snam ka mat ka jimot berkat jung ka apakah kener lese kala kenyo ketijung ka ban kener ika jan kop ke jong Jesus Christ lese ka berkat jayu yang amanta ringa ka badong ipi kini ka breu kan nyap lut kini ke barakhat kan nyat syurut kita ke jing so breu kan nyat syurut kita ke jing so nyam jing per nyam kita ke barakhat kam kwa kam sya badan manu ban yeng man penwet ika kani ka por ka jing temu juga ka fokus juga ka mindset juga ka jimot juga ka khmat juga barakhat manta ka pet be take tang you Jesus Christ barka let you Jesus Christ barka let you Jesus Christ pada bakener ke ketiban kata ke sautu bakum tu kata ke berkata ke jimbi Islam nepok ke mat ke jongka kelas sangat aman haba ke kener ke kata you Jesus Christ kelas sangat ke sautu kelas sangat ke sautu baka bor ke runga ke mat ke jongka tak tahu Jesus Christ uyeng usenge uang mono berkata yang ang Jesus Christ Kisendan ki ang try kan ngot ubreu kan ngot uspa kan ngot upai bab ni ke jika ibekentor semem ngenang not banang ai bakta yang ang Jesus ki ang kisendan you Jesus Christ ong am dan ba per dan manono bakta ngal sauto marbli namar ka bor ka mino na ka met ke jonga ang Jesus Christ kani ka jo ka bor ka jung try
Kani ka jok ka jimon slek ka jom blai. Kani ka jok ka anointing. Kani ka jok ka jimon slek jong ka jimon kia. Kadang dan kadang toikam haning isngi ba menta hanga ba pi rangi ngai utrai ba ula ban legi kamba ki kampla man ban kwai pan kia. Moi kata ka jingmi snam na ka yeng ka sem jonga jong pi na kem salang na ka jing shakri jingi wei pi wei. Kadang kame nga pi bangin lei show Jesus Christ. Hallelujah. Dai tangmu bulan jingim, dai mu bulan ke tulang jong ke jingim. Shau shabar ju dan jingim. Dai tang hu, he is the source of life. Dan show the way, dai tang try jingi Jesus Christ. Kani ka pray ko, abang Jesus Christ, wana bakta inga, kani ka kantai kala shepting, kasau tu baka dai makabale. Kalau wan bakala dem ngan ang Bible, kala dem higi kjat jong Jesus Christ, bakala ya tu ya Kaei bakala le. Padu Jesus Christ wang ika, wang ko kuan ke jingai jong pa, kala pen kia pa, tu le tu wang kelet nyo tu kelet eka basuk ba tu long ke bala kia pa, na ki jing pang sitom jong pa ang Jesus Christ kani ke breu. Bad kani ke breu ke let pai. Ke ba shat ke ba klan. Kalai pai ke brio ke basyat ke baklan. Kalai pai menta ke brio ke bayo ke bor. Amnang ke bor. Henrai la restore. La penyo pat ke mat ke jongka. La sing alaman ong ma ke dok ke senam ke juga. Ke seni dok juga. Kawan pai biang kumalong original. Menasdang meningkong. La itnat la ipilong ban pai jika. Ngangai ke don ke transformation. Ke bolong wood hang tu. Haga mat jeng tu ke brio. Namar habau try ukta. Ublei unum pun saai ke brio. Long kumju habau dry ukta un pun kala dur ke jim jong ama jofi ta do blaming is shakri u blai habau kren dan gi baang habau blai ukren utau tmai ke when God speaks he create new things. Amen. Ta do blaming is shakri pitan ke jing pang mi snam yu ke janmen ke jim ke jofi Kaei ke ba Kjit no na ka jim ke jompi. Kaei ke ba Kjit no, kaei ke ba tu no. Na ka jimot je berkat jompi. Kaei ke ba tu no na ka hilong sem ke jompi. Ai ke ni ke janmen ngin let su try. Dai tang mu la ben pen sange ye ke tu ke jing jao, ke jing mi ke snam. They say dan na plans pi so si e pi tang plan. Pim so la map ino pim so la map itu pen mang pen so si pi kibla pen mi snam pi hak ba jamun sem kibla shwa la dat pi kibla abuse pi kibla pen le ran pi kibla pen jaburam pi kibla le shibon ke gi kam sme hak namta ya ka gm ga jong pi Piang amla ashpan ma kan mau ni pon ni kan man u try u wan sporte ban penyesok yang ngaba di pi ban u blai u pa ba hamaneng u dai mu tau siang dai mu berikan sailing i ban u blai u jisuang la ngang ala ma pi piru pi dai ban ya ma mar keliang la don kan la kan don ke jing mama o kwa ban ong pi u the jong ke jing thang u niang shloin ya ka yeng ke sem ke jem ke jo pi man ke por pi ya shong shneng man ke por pi shakri u try u to on pen wet ye ke jing shakri ke jong pi on pen wet ke yeng ke sem ke jong pi ani ke jan me kwa ban ong pi balai nge mare biang shtrai ke ding pna jong Jesus Christ bangin di no in ai bagas nam ke jung nong try dai tang gas nam ke jom ka bodon ke jingim maka nangi ke breu bagas nam ke mi ke jingim jungi ke drain no ika life ka Kjit no ika jingim ke jonga ba jungfi rai gas nam ke betuai na ka mat ke jong Chris arjas nam halor ke dik na mshwa ka ni kam drain ke jingim ju ka ai jingim yang ni ki bangai tau amen. Kom no fingai akan ke janmen. Don na plan pi pilakit plat shibon. Don na plan pi shong ni po ni ke janmen ba pedru pilakit lakhya plat ke jingket. Lakhya plat ke jingket. Piam dan mustoto yenga. Dan bala man syampang yenga. U Jesus Christ wang yisen ran. Tulunang man riyo yon wang hadin bolong da pim bam mi ka mat ke jingam pim di ka snam pim dan Bynta bat nga dan ya kata ka jingpen mi pat ka ba arsin on the one try
Man lagi jiu man ong man ba me ke dok beri man di ke senam ke long ge ke bashir kai. Ke bamla man long. Rai Jesus Christ kan ge ke bekenja man siam. Ke symbolize ke betul ke bepeni. Pada ke jingiap ke jingu bat kita ke bashania hu ba ngej hu. Kenyo ke jingmane bam cikut. Haba ki breu bar khoi ki hajar ba you Jesus Christ ki patno no Jesus Christ. Jesus Christ upai ki sinran kha ngot wang ato piru pin lej no nanga pin pet no. Petrus wang chano trying in lej hamedon ke jingim hamedon ktien jo ke jingim mam jukut. Shwa kata Jesus wang ki ktien ke mga kren. Wang kilong munsim bagilong jingim. They are spirit and they are life. Agani ke janmiat bakting jumlai ka long im ke yang sem jong ba phi ha ke jim jongi ngin di daka ngin bam daka dai ke ni ka bala man pin be ya ka jim jong ba jong phi ngam la man pin be ke jim ji phi ngala man juang ngala man kuntu ngala man kynduh rai ke tin jumlai kala man mai yang ba di phi man ga por blood por like piton ga jingna ga yeng ga sam ga jong pi ha ga jim ga jong pi la pi polic ti jong try man sim ko jong blai un kren ni pi un mai un ngor un pun khoi e ga jim bam khoi na ga mat na ga jim ga jong pi un mai gi ba ra khoi ki bam dai ban dai mar u blai kwa e nga pi bangin sai so ba bangin sai so ba shibon ka ting jong blai ga long ga yet khmi man ga por ngi peje ka ngi I ga durlo jam man ga por ngi peje ka ngi pule ka pen peje nga ba di pi amen ka tin ju beli ai ka kem nang salang jungi kanum long ne kanum jat hagi jing shakri li ai ka nang I bo pam pa nang tin jam blai hagi jing shakri ko kata ka jing shakri kan long ba shat ka ba khlain bat ka ba mento e shibon. Amen. Kani ka breu. Haba ka late try Jesus Christ. Try ang ka jingay jing pa kalapan kya ipa. Ang to kili nyo. Ay nga mafi ni ka jan mero. Ngan late siya try. Ang imdan siya Jesus Christ ang niban ngimanta. Bangin late man kata ika jan kup ka jango. Kau ke jengkup ke penkia itu ke beriu, harga tu ke por. Dan kau iba kam krau bani ke jengkup, kata kedai ke pernah jom Jesus Christ. Amen. Jowai tu Jowai, there's a fountain. There's a fountain. Kemasuk tu Jowai. There's a fountain wah. Kebetuat kesenam jom Jesus Christ. Amen. Irwai tu ke hymns barabor. Ni Sohthri tu ke hymn baka keren shibon chipang kesnam jung try. Baka snam jung blei jung Jesus Christ ke donbor ban kwat ban sat ye kita kipa ke blasno stains naga jim jonga ba jung pi. Kani brio pang mi snam. Nangai kami nang tu kalai kamdan kam shu ban tap ban buri jadi. Kalai ke beriu ke basyat ke baklan bat ke badon jingim mentah. Amen. Bat ke badon jingim mentah. Kata ada ke gue ke Sohthri. Kam lek syuk kum tu kum ne kum ke snayap. Malik pai selieng. Rai kalai ke beriu mentah ke badon jingim nadang syadang. Kemet ru la rejuvenate ya kemet ke jongka. La pen kiapat. Kakamat juga mentah kating shine. Amen. Kemensim juga lara la kentiu I kemensim juga dak jingkman. Sakai pada kandang kwa syo kala yo kat kini akan ke por klipmat. Sakai pat bapitan kam kum ke yeng ke sem kum nasa larangi dono I ke jingsuk langi dono I ke jingkman langi dono I ke jingi de yeng sem la weng no I kini barkai pidan tangga snayap ayeng. Yang tangga sinrang sudah. Rai ai ke ni ke janmian. Inong try
Raka ying sem jenga kalong snayap try I bakan dan do mentang Sngi. Amen. Try ayu mun sim jema thau thmai ke ying jonga try. Thau thmai. Shim no try ke dodot mau ke jonga. Ai nga ke donot do ke jome try. Ayu mun sim ko jema shong sa donot ke jonga try. Ba hikai nga pela nga mangalek ke kum keman ke jome. Kata ada kawai ke bangidai menduai gini ke Sngi. Take away the heart of stone and put a heart of flesh inside of me, Lord. That I may walk according to your statutes. That I may do your works, O Lord. According to your word. Kali kata kemudian kam. Ani ke janmiat kini ke kubur makran. Rap ini kanai bor ini. Hallelujah. Amen. Tanya lek lang kini I ngu try. Kwa praise worship kini wan shishman. Kwa fin rai tu ke jingduwai ungi rai mana. I enter into His grace. Dan kanu kabai ba walam ibu danut ke jingi menyalam yangi. Patkat bangin nang money you try. Nginya pet you try Jesus Christ. I ki kmat ke jong phi kin chat kin pet you Jesus Christ ka de phana ke jong try. Hallelujah. Hallelujah. Jesus bakodor ko pa. Tongin long serious akmat Jong Blei ng po ni gijanmen. Ngin late na donor da ka bang ipet. Da mang ipet tuo ni examine ni kaying lejong. Ya ka family lejong. Habang ipet game nang salang. Habang ipet yung jingiasyllok tongin pet. Hagano ka situation ngidon. Hagano ka circumstances ngidon na kanika po ni kleman. Hatong ngidon na temir jung karyat ngisyu up tam ngisyu dan menunu banyak mengin hap no syopo. Ngidon na ka Jaka ka baskem. Kadai ka por mengin ya kabrep ni ka por ki khamat ki jungi paro. Menginwar ila dia. Ngin pet ika ying lo jong shwan ni kong ni shao. Ngin pet yu long. Pet yu ka long. Pet yu ka khon. Sharang mat kan thai. Kadan hai ying. Kilong kum no man ta. Let's say pim don jingkerman shu yaki. Hari ini ke janmi ngap ka banong yifi. Dan don jingkerman yaki. Pet game lang salang pid mitho ithao rei ngak pa banong pi katang don U Blei rei U Blei basin shar lor ki ke baro khoi wat do jingkerman laranga pi kan ngot kan spa ngot kita ni ke Jaka ni ke janmet ba pet rukum jo rangi kum dagi breu ki Balang responsible ki breu don ga jingkit clear Jingduwai, Jingiasyllok dem tak em nang salang. Nginom man thai pen pertai ke teng jong trai. Nginom ai lat ba jing sneu kan Kjit no, ye ke jingmane ke jingsuk ke jingiaroh. Na ke em nang salang. Havi pet ye ke jing shakri. Pi ka long kum no. La ka den ke jing me ma. La ka den ke jing thang. Lakadan kano ke jingburi aka ke Balang beman. Tongin nimya kan syabar. Rengin ra outrai. Ngin wat, ngin pan jingken nikinongelam. Marginongelam kimdai ki Blei. Ngi haban ai jingken. Hagi breu, hagi bangai pada outrai ro. Kamda yang ingin mengintar, kamda yang ingin mengin penjat pada penkalam. Mereka dah ingin menginyatai, menyapen bah, yang jing syakri. Hallelujah.
mau di tangkas nam jong Jesus Christ kebetulan bor. Ngimla kas nam jong try kebetulan jingim maka. Man penim yang ini, man sait yang pop ki jongi, man pen kod yang ini baru. Mau datang dengan senam jung tuai ngilak menrung sigi Jaka ke bekentang. Jaka ke bekentang tang ngimlak melek dengan senam merat. Om syuk dengan senam jiki masih gi Balang. Lalu dengan senam jung Jesus Christ benginrung sigi Jaka bekentang tang Hari ke janmit. Kesnam jun try kadon jingim maka. Shusha bakasnam jun try kan toy api ni ke janme. Shusha bakasnam jun try kan dai api we ni ke janme. Kan pen khia ai ke yeng ke sam ke jong pi. Kan pen khia ai ke lang salang. Kan pen khia ai ke jing shakri. Tanya yang lang bar khoi. Lord, I worship you. Shimani you try. Tell you try. Let us try jung a day now. Shlet a try get deep now ni jambi. Kesnam gubla penja arjas nam menjua. Ketan donbor, but kanum do kebor ke Jaka lalu. Kan mau lapan mong. La syok la dat you try. La sempat you try in Jesus Christ. La put you get man you ajamu. La syok la dat la bentiu you la pong you dengan pasnya syak. Namun tak jonga berjong pi. La day bandai mangam pi. Real try lawan menshimim menyap you beli namun tak jonga berjong pi. Lawan man ai yang ke jingim ke bakar hai. Lawan man ai ke jingsuk ke jingman ke jingit ke jongu ke bapalat. Ulah ai ke jingit ke jongu. Pi mambak jumat ke jingit ju try. Kener ke tijing pi sejerang ban ong try. Na ihin je me try. Na pediang ke jingit ke jongu try ke jingit ke jongu. Ping bam tan shu ke jingsuk priang ke jingsuk try ke jambe. Ping bam tan shu ke jingman. Ai ke jingman ju try ke lang ke bor pi ke jambe. For your name is holy. For your name is holy. Penjam surga. Ruai dengan bersoso, mana dengan bersoso pada kau jing siam pang dengan janbe.
tip em kat pidang money yo For try. your name is Ke jingkia kawan nabi. Kat pidang money yo Blei. Ke jing pelat kawan. For your name is holy. For your name is holy. Trying and money dah. Oh, trying and They tang try bakhoy. They tang try bakhoy dan should away where they tang mau. Uday mo ba they hak banyo ke jingiaroh ke jimane. Nang apa pi ni ke chan me. Mane u man sim. Mane u man sim ke jingiasyllok ke jan me. Balang bakhoy. U bakhoy dan should away. Ki angel hamanang. Ki ro utwai ki am. Bakhoy. Trying and money there. Trying and money there. Atau pi pendam sisa ni amani ke jan me nak mat jangan try. Atau pi pendam minta dia ni ke jan me nak mat jangan try. Berat no ke jing sarong ke hanga kamanga. Ke jing so lahi, ke jing so tep barkhoi. Berat no ke dia barkhoi yang try. Atwai ki chat jang jis ke ni ke jan me. Berat no ke dia barkhoi. Jingmane yo Blei ni ke jan me. Blei la tebi kai ban le ke ye ke sem jong pi. Blei la tebi kai ban le ba ke jem jong pi ni ke jan me. Jingmane yo Blei. Tang mi ubako, tang mi ubako, tang mi Mana you try shipor. I got sur kan mi nadul ke jom ini ke jan me. Od homan see. Shui you try ni ke jan me. Od. I got man see je pi kan od try ni ke jan me. Nagada iban mani you try ni ke we pagi Ktien we pagi tele le ye kata ni ke jan me. Yes, Lord. Kesnam ke jumet try kan donbor upa. Money shipor you try. Wanam kerki shi money you try. Money shipor you try ni ke jan me. Ngam kam jalil ke jingmane you try ni ke po. Money ma pinul ki badet ki hap ki rangba ki long kami surang man kan thai. Money you try. Money you Blei ni ke jan be. Money you try pi kan hayeng ki ba pet hayeng ro. Money you Blei. Money bo dei ha ban yo ke jiro ke jingmane mo. Tamu dan shurway way bo dei ha ban yo ke jiro ke jingmane. U eat one if he, u so to if he, u
We cái chinh kiến cái trong vì we cái chinh băng cái trong vì we cái chinh sát thế sát khom cái trong vì we cái niệm phật coi hay này cái chế biến uang cái vì quay vì mà pin money uang cái phone cái chế biến. Hallelujah. Yes, Lord. Oh. Jaka makan tam try. Yes, Lord. Oh, Jesus, Lamb of God, sweet, sweet Lamb of God. Oh, your name is so. Yang try ke jinoran kat ke jome kopa. Saya ingin pet kopa. Ngim don pada way try like nama kopa. Yarap ingin try ni ke jermiat ablay kopa. Datang metrai pada hak dia ke jingiaroh ke jingmane nangi kupa. Habang imani yang metrai kenat kupa. Kemensim jengi trai ke sting kupa trai. Kemensim jengi ke kemen kupa. Ngejau ke umat ke trai, ke umat jeng ke jing subsi ke jing ketang kupa. Hari ke umat jeng ke jing kemen mengiak ban mani metrai ni ke jermiat ablay kupa. Try I go Yamekopa. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Angin kita try di jingmane di jingmane kopa. Yes, Lord. Hallelujah. Manis tang sipor. Kenma pimla balai kemat Blei. Like the Nagasalam to Jesus. Worship you, I enter you all where I am. Lord, I worship you.
for your name is holy. Try ngi aingu ema try ni ke chen mi ko pa. Try de kadon hot ba songu so komen ko pa try. Ngai lot ke jingiaroh ke jingmane shame ko pa. Ngai ke borom shame ko pa ni ke chen mi ko pa. Try ngi duwai mdagi khon gi jume abdon ni ke Jaka try. Kadon ni po ko hol shabar ko daris ko pe ni yeng ko pa. Men kyrkhu ki wai pe wai ke try kran ko pa. Menai ki kemet bekai ke bakhia ke Khtien U Blei je mek loren kat pat ki ko pa ni ke jan miet ablei ko pa. Try ngila mani me ko pa ni ke jan miet ko pa. Menye syam mi ke jiran kam ke ki wai pe wai ko pa. Hari ke jan miet ko pa. Ke brom ni ai syam ko pa. Hakaten Jesus Nazareth. Amen and amen. Tony ka por fila ban syong ngai ti no ni ka por pa panya je sang ni for. Sngi U Blei kani ka janmiet ngi yo shisha ka Ktien ka bakrau amen. Nganget ngi baro na kani ka Jaka ngi yo mat ka jingkyrkhu shisha ban. Ai bangin mi na kani ka Jaka ki breu Blei o mat shisha ka jingpen khia ka bagan jamin sim. Ba bangin long shisha kita ki breu ki ba Sohthri ya ka Ktien ka Jong Blei ba bangin yat ba bangin pentrai kamru ya ka jingim ka Jong ka ba mal ka Sngi amen. Di kani ka por ngi yo ban wai no kani ka jingsakri ka Jong kwa ba ai ku Blei biang pisa shisien. Ipi baro ki badan po Jong kani ka kamera ki badan shabar kumju. Badia pigi bapet ni gieng ki semru nganget pinyai sno lang bat ngi ki gseng ki bandan po jangan ni katayo ka banwan kata kalong bangendan ya ka Bible study hang ni pastor Jowai ka Bible study man ka Sngi Tuesday ka por san steng ngi khot ngi aware song bhai fi bapinwan sa ni ka jing hikai ka pastor ai na katayo ka long sha ka jingkyrkhu kan long shisha ka iki bafinyo ka jing mentoy ka jing ya linti ka jang fi kum ubanget kumnu bapin Sohthri bapin syamphang ka Ktien ka Jong Blei amen. Ngidan ru ya ka Jingduwai man ka Sngi Friday ka ni ka Jaka ka por ru beje ngi khot ngi aware song bhabi yang virus ka ni ka Jingduwai kidan shibon ki be wan ka ni ka Jaka ka Jingduwai ben ngi shisha ba Blei ule kamba ba juba ba ngi Duwai ba ngi sa na mata jong no ba ngi Duwai na mata eladi ba ngi Duwai na kamta ka Jing Shakri na kamta ka ri ba ka ja ben ru amen ti hani ka por ban penwai na ka ni ka Jing Shakri kan subhaban khodi basan emsware in som haban wan man kyrkhu penwai. Tony yang lang bro. Tony late ni why no. Sa sisian pat ko pangi sungo ya ka jing bha ba ka jing snai ka chame. Ngai ngo ko try ba sisian madang ai ngi kalat ngi ni lumlang kum ni ko try ba ni snoi ka Ktien ka chame ngi on wan ni ka Jaka ban mani ban kentiu ya ka teng ka ba khoi ka chame ngi ai ngo ya me ko try ngai ai ngo ka Ktien ka ba me mala pha no lang ba shakri chame ko try. Be pen kan ma ngi ko try bingin don ka jingiasyllok lang haki yeng bat kejur ke jing dei prabanget ko try namar bingya selok lang prabanget ko try ke Ktien jame ko ong ka snam jame ka pen khot no ikita be selok lang ko try bat ke Ktien jame ko ong bingin nom ie no ke jing selok lang ko try ngin kriak pu na ko wei ke yeng se ko wei pat ko try bagani ke Ktien ka ba me malap ha man ta kan pen kan ma wingi ko try mingi don kam ya ke jing selok lang ko try hakata ke jing don kat ke jame ba me men yo ko try ban trei pan ya ke ka ba me metmu na ke chim ka jongi ko try nga ai ngo ban nga kyrkhu ke kerteng ka ba khoi ke jame nga dwai ro nam tau shakri jame ko try ba me mane pensle
ni ai ke Ktien ke chome kan long jingkyrkhu ki babon ki biyo snow pan ke jing sekri ke chong u ko try don kan bat ke yeng ke sem ke chong u ngadwai ke jingkoi ke jingkya blei ke jingkyrkhu blei chome kan shong sa ke yeng ke chong u ko try bat ke ni ko por ngatry ngin mi ning ke Jaka ngada kyrkhu no yo pai lam ke chome ko try badan ni ke Jaka ba pet ni ki yeng ko try baro ko try ringkat ba kata ke jing it ba jong blei ke bana bam jikut ke jing ai ke jing siu spa jong try jisu ringkat ba ke slok batiang ba pensai board ba ke belam jong mensim jome kan yo ban ringkat bat ki ringkat ru bat ki riu khoi satla ke perthai ki bayai shakri bayai up ke jingwan ke jome nadu menta si bam jikut ru amen tongin ong lang lai sien ni ro utrai yaro utrai yaro utrai yaro utrai sengkalawai subhai ku blei ki wei